te u briew. Kaba mut ba la kit shisha ïa ka jingkit kaba khia bha. Bad nga la ïoh jingmyntoi shibun ruh. Nga leit sha ki sha Bhoi naduh ka jingïaseng kaba nyngkong. Ka jingïaseng kaba ar ka dei ka jingïaseng jong ki samla, ka Youth Sunday jong ka Ri Bhoi Synod. Sha Bhoi nga leh samla bha, namar ba ka dei ka jingïaseng samla. Mynta kam dei ka jingïaseng samla. Ka dei kaban ïalam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ryndang jong nga ka khlem da long shuh. Ka la long hew hew. Ka daw ka long ba imat ba nga la kren baroh shisien. Nga sngewbok namar ba ha ka jingïaseng kaba arsien nga ïaleh ka ïingmane jong kita ki para bangeit kaba la heh bha. Nga ïathuh khana nga long speaker kata. Ka daw ka long ba ka duh light. Nga ïathuh hi nga long mic hi. Dei na kata ka daw ba nga la pyrta ba nga shu kren ïa ki paidbah kiba bun hi. Ynda nga la wan phai nangta ka jingmyntoi kaba khraw kaba nga la ïoh. Ngan da la ïa poi bad kine kiba ïa wan ryngkat bad nga. Shuwa ban rung shatai sha ka nongbah Shillong, u pulit u la beh ïa ngi. Ngim ïoh leit shuh na ka jaka kaba ngi dei ban leit. Ngi la shang ïa ka nongbah Shillong. Dei mynta ka bit ba nga ïoh peit ngi ïa ki dur puja baroh khoit. Baroh khoit ki dur la ïoh i lut. Ngam ïohi shuh ba ka dei Shillong, la i kum ka Mumbai. Bad nga sngewkmen ban ïadon mynta ha kane ka miet. Nga long panda ha ka la kem dum te u la ïeng. Bad nga sngewnguh ïa U Blei ba u ai ïa kaba kum kane ka lad ban ïalap ïa ka gospel, la ka long mynsngi, la ka long mynmiet, la ka long ha pdeng jong ngi ki bangeit, la ka long ha kito ruh ki lok. Kim pat shym la pdiang ha ka dohnud ïa U Trai Jisu. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat, kaei kaba ngim lah ban leh ha ka pyrthei. Hynrei kam myntoi ei ei lem ka don ka ktien jong U Blei. Kam myntoi. Ha ka pyrthei ki nongwad bniah ki ong, don ar tylli ki jaka ha ka pyrthei kiba U Blei u dang buh ïa u briew ha ka jingdum. Wat la ki la stad kane. Ki briew stad ha ka pyrthei kim don jingeh shuh ban leh kumno kumno. Peit ïa ka met ka jong u briew ka la long kum ka madan football. Ka la long kum ka madan lehkai jong ngi hapoh jong ka kpoh jong ngi. Sniew ka sniew u ot da u paip um u thep. Ka jingstad. Ka jingïashah phuid kaba shyrkhei ha kane, ha kine ki sngi ha ka pyrthei. Ka jingnang ka jingstad ka la synshar, hynrei ar tylli ki jaka kiba phylla ha ka pyrthei kiba U Blei u dang buh ïa u briew ha ka jingdum. Kawei ka jaka kaba la tip ha kylleng jong ka pyrthei da ka dong jong u ksuid. Phi ki ïaleit skul phi ïa pule ka dong ksuid. Ka dong jong u ksuid lane ka Devil Triangle. Kata ka jaka kaba u briew um pat lah ban pyndonkam ha kine ki sngi. Ban pynpaw ïa ka matti ka jong U Blei. Ba ngi ngi dei ban dem khroo ha ki slajat ki jong u. Ka khongdong jong ka duriaw kaba ym lah ban ïaid lyngba mano mano. Ki riewstad science ki la pyrshang la ki lad baroh ba kin lah ban ïaid lyngba ïa kata ka dong jong u ksuid. Haduh mynta ka jabieng jong ki kam shym por bor. La ka lieng kaba khraw ka ïaid ïa thiah noh. Pyrkhat kaba sngewma pyrkhat. Ka lyngba kaba shong da ki spah ngut. Haba ka ïaid sha shiliang jong kata ka khongdong, kam shym poi sha shiliang. Bad ym shym tip shano ka jaka, shano ka jaka. Haba ka aeroplane ka ïaid sha jrong, phim tip shano ka jaka. Shadien ruh kam poi, shakhmat ruh kam poi. Ki riewstad ki la sdang sa ban pynkit ha ka aeroplane da ki shiri. Pynshong aeroplane da ki shiri. La shu leh da ki remote. U shiri pat u ïa poi beit sha ka shiliang. Oh, u ïa thiah krat sha ka. Phim tang shu leh da u briew. Phim nym ïohi shano ka jaka. Ki la pyrshang ban buh ïa ki carpet kiba khraw. Tang ba ki hap hap rit ym khyndiat. Peit ka peit ka kumne pynlong. Tang ba ka jingim briew ka long to kum hap rit. Shisien ba la hap rit to kum shisien ba la shu shano kata ka jaka. Ka jingkylla, ka jingkylla. Kane ka pynpaw ba U Blei u long uba khraw. Ngi ki briew kiba u la thaw ha ka pyrthei, ngi dei ban dem khlok ïa ki slaiah ki jong ngi. Kawei ka jingtep jong ki syiem hyndai ka dei ka krem bah ka krem san. Kata ka dei ka jingtep kaba ym shym tep briew shuh mynta. La leit buh tang ïa kita kiba heh kiba haiñ ïa ka por hyndai. Ka jingtep kaba jylliew. Uno uno uba rung ha kata ka jingtep. Uno uno uba rung ha kata ka krem jong ka jingtep. U don tang ka ding rung, kam ju don ka ding mih. Ka shympriah kjat ka jong u briew ka phai jong ka krem. Kam ju don ka phai shane. Namar phi la rung, phin nym man phai shane. Haduh mynta ka pyrthei kam pat tip don aïu shipor. U Blei um pat shym ai ha ka jabieng jong ki briew ba kin tip ïa ka bor kaba khraw ka jong U Blei. Uwei u scientist na ri Australia u la leit rung ha kata ka jingtep. U la jah da ki bun kynta bad katto u wan mih biang. Ki nongthoh khubor ki la shu sop ïa u. Kaei kaba phi leh, katba ki briew ki rung ha kata ka jingtep, kim wan mih shuh, phi mynta phi wan mih biang. U ong ka dei ka bor jong ka jingstad jong nga. Ngan nym batai ïa phi hangne ha lynti. Pynkhreh ïa nga kawei ka jaka ka hall kaba heh. Ïa wan lut ki nongthoh khubor ngan batai hangta. Baroh ki nongthoh khubor ki la ïa wan lut. Ki la ïa sop ïa uta u riewstad u khraw. Bad ma u ruh u la sdang ban ïathuh. U ong sngap ngan ïathuh ïa ki jingshisha baroh kiba don shapoh. Mar ïa kut ita i kyntien, sngap bha ïa ki jingkren jong nga. U pynlong kram. Mar ïa pynlong, haba ki la ïarap ban peit, ka mynsiem jong u ka mynsiem ka la ïoh, ka la leit noh na ka met jong u. Ka jingphylla, ka jingphylla. Ngi im ha kine ki por ruh kiba ki jingjia kiba phylla ki jia ha ka pyrthei, katkum ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, kaba pynpaw ba ka jingwai jong ka pyrthei, ka jingwan ka jong U Trai Jisu, kane ka la jan eh. Wat sngewphylla, ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh. Ki jingjia, ki jingjia kiba ki briew kim lah shuh ban mutdur kaei kaei. Ki ri kiba stad tam ha ka pyrthei ki don ha ka jingdum haba ki ïohi ïa kine ki jingjia kiba jia ha kane ka pyrthei, ha ka ri jong ki. Ki para bangeit ba ïeit, Kine ki long kiei kiei kiba ngi ïohi ha kiba kum kine ki sngi. Ka don kawei ka jaka kaba la kumba ar snem lai snem mynta ka la jia ha kaba ka bym pat ju jia mano mano. Ba ka ding ha ka madan ba ka la shu rhem mynta baroh lai snem. Khlem lut dewiong, khlem lut rnga. Shu rhem lai. Kat haduh ba ki riewstad jong ka pyrthei kiba leit peit kim nud ban leit hangta. Ki riewstad jong ka pyrthei kim banse ban pynkyrteng ïa kata ka jaka kaba dang leh ding haduh mynta da ka khyrdop jong ka dujok. Ki jingkylla, ki jingkylla. Katba ngi nang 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 stad ha ka pyrthei, ki jingkylla ki nang jia ha ka pyrthei. Phi ïa peit ïa kito ki khubor kiba la shu ïalap miet ban ïa ai khubor ha kine ki snem kiba la dep, ka jingjia kaba phylla kaba leit jia ha ka ri Amerika, ka ri kaba la bat ïa u shabi jong ka jingstad. Katba ki briew ki dang ïathiah lyngngai ha ka sorbah jong katai ka ri, ynda la khie mynstep ka tnum ïing ka dap da ka dohkha, ka surok ka dap da ka dohkha, ka phyllaw ka dap da ka dohkha. Kaba dang im buh don, kaba la ïap buh don. Ki riewstad ki la lyngngoh. Ka lait na ka nang jong no ni shatei shatei. Don nang shatei. Don kum. Ka jabieng ka briew kam kot. Kam kot. Shibun ma ki jingjia, ki jingjia, ki jia kum ki dak kiba phylla ban pynpaw ba ngi dei ban pynkhreh, ngi dei ban ïajam balang jong U Trai uba la thaw ïa ka met bad ïa ka mynsiem jong ngi. Ha kato ka Sunday kaba long kato ka KJP Assembly shatei shapoh Nongjngi, ïathuh khana ïa nga uwei u pastor ba la rangbah bha. U ong ka jingjia, ka jingjia kaba phylla kaba ïakynduh ha ka jingim jong nga. Bad uwei ruh u ïakynduh lem kumba kynduh ma nga. Ong uta u pastor ba katba nga dang wan na ka district kaba nga trei, nga ïaid lyngba ïa katai kawei ka lyngngoh kaba ki khot kyrteng ka Rngai. Ha ka por kumba 11:30 mynmiet, don uwei u briew ba la bat kali ïa nga. U ong nga ïeng, namar nga u ma don rong. U la kiew ha ka kali, u shong hangne hapoh senda, shi kyntien ruh um kren. U pastor u la pyrshang ban kren ruh um kren. Ha kaba khatduh u la hap ban byrngem. U ong phi dei u briew bym long. Ngi ïa don para rangbah ruh. Tang ïa kaei kaba nga kylli ïa phi, phim shym ïoh. Phi dei ban hiar noh na ka kali jong nga. U ong, sngewbha, kit ïa nga, ngan hiar haba ñiew. Da la poi hangtei u ong ba u la plie ïa ka jingkhang, u la hiar, bad um shym ai U Blei wat tang khyndiat. Pisa um tyrwa, khublei um khublei. U shu plie ïa ka jingkhang, u ïaid na khmat jong ka kali. U briew ïa u ba kum u. U mutdur, u ong nga mutdur marwei. Wei u briew. Ka mynsiem jinglong briew ka khlem don. Ha ka jingshisha u la dei ban ong, katno bah ngan ai bai kali ïa phi, lane ko bah khublei shibun ngam don ei ei ban ai ïa phi. Ka ktien u ba dang. U ong ynda u ïaid, haba nga peit na dien kaba u ïaid, u don doh tang shakhmat, shadien ka kthien suda. Phi ïohi kita ki jingphylla. Ngi im ha ka pyrthei jong ka jingphylla. Hato haba ngi ïohi kine kiei kiei, kam dei mo kane ka ktien jong U Blei kaba la ïathuh ba ki jingphylla kin jia ha ka pyrthei ha kata ka sngi kaba khatduh. U ïathuh lang ïa kata ka jingjia, u ong ba Uwei ruh tang mar shi taïew bad nga u ong nga la bna ïa ka khubor ba uwei u nongñiah taxi kamai jong ki tourist na Jowai shane. Ha ka por kaba la dum ka bneng bad kane kawei ka kynthei. Kata ka kynthei bad ka la pare palat. To jrong shi ktien kren ka kynthei ba ai kren palat. Kata ka shong ka ding. Shu kren bai tang ka. Ka jingkren ruh ka long shaphang kiei kiei kiba phylla ha ka bneng. Ong driver, nga ruh nga i phylla kein, nga shu peit kai mynnin ha ka mobile jong ki khun jong nga, nga ïohi ïa kawei ka briew, ka tur kaba bha briew. Hynrei ka kjat, ka kjat balang. Ong kata ka briew ka shong nadien. Da kaba rah ïa ka kjat jong ka. Ka ong tu kane ka jong nga. Ko phi u la shu ko haduh ba un da mynsaw. Ki jingjia ko phylla. Kim dei satia ki jingjia kiba long danda ko dei, hynrei ki dei ki dak ki shin. Dei na kata ka daw, haba ngi ïohi kine kiei kiei baroh, ngin kylli mynta ïa ka jingkylli kaba heh ïa lade, aïu ba ngi ngi la leh ha ka jingïadei ha ka jingim jong ngi. U Blei u la thaw kordor ïa nga bad phi, kaei kaba nga nga la leh ha ka jingim. Ha ka jingïadei ma nga bad la u jong u thaw. Dei na kata ka daw nga kwah ban wanrah ha kane ka por ïa kawei ka jingkylli kaba ngan don jubab ma nga ha kane ka janmiet. Nga kwah ba phin ïa jubab marwei marwei shimet. Bad kata ka jingkylli kaba ngan ai ha kane ka miet ka long na ka kitab Genesis, na ka lynnong kaba 47, na ka dkhot kaba 8. Ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 47, na ka dkhot kaba 8. Bad ki kyntien kiba ong kumne. Katno ki sngi ki rta jong me, me la don haduh mynta? Kata ka dei ka jingkylli. Katno ki rta ki sngi jong me, me la don haduh mynta? U la kylli uwei u briew ïa uwei. Uta uba shah kylli u la jaw ki ummat rup na ki khmat. U ong ka rta jong nga ka long kaba rit, hynrei ka long ka rta kaba sniew. Bad ka long ruh kata kaba tap tang da ka jingïaleh suda. Uta jaw ba ruh ïa ki ummat na ki khmat. Kata ka jingkylli la kylli da u Pharaoh ïa u Jakob, uba u angel u la pynkyrteng da u Israel hadien. U Pharaoh ha ri Ijipt u la kylli ïa u Jakob. Balei uta u Jakob u poi sha ri Ijipt? Phi kynmaw, namar ba u Joseph u khun jong u Jakob u dei u officer rangbah ha u Pharaoh. Haba u Joseph u la wanrah ïa u kpa ha ri Ijipt, u la leit ïalap ha khmat jong u Pharaoh. U Pharaoh u la kylli ïa kata ka jingkylli. Ko paralok, me la katno snem mynta? U paralok u la jaw ki ummat na ki khmat. U ong ka rta jong nga ka long kaba dang rit, ka rta jong nga ka dap da ka jingsniew. Bad ka rta jong nga ka dap da ka jingïaleh suda. Mynta ngi ruh para bangeit, nga kwah ba ngin jubab ïa ka jingkylli kaba la kylli ha ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka jingim ka umsniew bad kaba dap tang da ka jingïaleh. U Jakob, u Jakob. U ong u Jakob, ha kaba ïadei bad kane ka mat. Kaba la ïeit. Ong u kñi, kane ruh ngan sa ai ïa me ba kan ïa kyntiew kurim ïa me. Tang ba men hap pynap palang ei biang sa hynñiew snem. 14 ki por ki ïaid da ka jingbym myntoi khynnah. Dei na kata ka daw haba u Pharaoh u la kylli, ko Jakob, katno ka rta jong me? U ong, ka rta jong nga ka dei kaba dang rit, hynrei ka dei ka rta kaba sniew. Kaba dap tang da ki jingïaleh suda. Ki ummat ki jaw na ki khmat ki jong u. U la shu pynlut kai ïa la ka jong ka por ka jingim jong u. Mynta kaba sah ïa ngi ka long, ngi ïohi ïa kane ka jingïathuh shaphang kane. Ngin kylli ïa lade mynta, nga la katno snem mynta? Bad kaei kaba nga la leh na ka bynta ka long ka jong U Blei? Ko ki kpa, phi la katno snem mynta ha ki nongïing ha ki nongsem ki jong phi? Kaei phi la leh ha ka jingïadei bad U Blei? Ko ki kmie, kaei phi la leh? Ko ki khun samla, kaei phi la leh na ka bynta U Blei? Kylli ïa lade, jubab ïa lade. Peit ïoh phi ong, ka rta jong nga kaba dang rit hynrei kaba sniew. Ka ktien ka jong U Blei kam hikai ïa ngi kumta. Katba ka dang biang ka por, ïoh ba ka lad kan khang. Ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Lada ngi la pynlut kai ïa la ka jong ka rta, ngin ïeng jot mynta. Lada nga u kpa nga la bakla ban ïalam ïa ki khun, lada ka kmie ka la bakla ban ïalam ïa ki khun, ïeng jot mynta. Bad pynlong ïa kata kaba seisoh shuwa ba kata ka jingbishar kan wan na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ka por kan sa poi ba katkum kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei ngin ïoh ban man khlem bakla ha ka jingim jong ngi. Ngi don ha kane ka pyrthei tang 93 snem. Ngin sa leit noh nangne. Bad ka jingkylli kaba bud ka long, shano ngin leit? Shano ngin leit? Haba ngi donkam ban leit sha kawei pat ka ri, kaei kaba ngi dei ban leh? Kaei ngi dei ban leh? Uwei u pastor u ong, nga la pule bniah ïa ka ktien ka jong U Blei naduh kaba sdang haduh kaba kut. Kam long kaba shem jingeh ban ïoh ïa ka jingsuk jong u bneng. Kam long kaba shem jingeh ban ïoh ïa ka ri kaba la pynkhreh na ka bynta jong ngi. U ong tang kawei kaba donkam ka long, buk noh na mynta. Lada phim buk, ki bun ki nongbuk. Buk lypa mynta. Pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Peit, ïoh ngi buk ha ka sngi jong u Khatduh. Ngi dei ban pynbiang lypa mynta. Tang ba ngi leit sha kawei ka ri ha kane ka pyrthei, ngi la hap ban pynbiang ïa ki jingdonkam da ki snem. Ha kane ka snem kaba la dep nga leit shatai sha ka ri Bangladesh, haduh 5 snem ka shim por ba ngan buk ba ngan poi sha kata ka ri. Na ka bynta kawei ka jingïaseng ba ha kata ka ri. Katno tam sha kawei pat ka ri kaba la pynkhreh na ka bynta jong ngi. To pynlong ïa ka jingim kaba seisoh ba ngin lait na ka jingjong man Kumba u Jakob u jaw ummat ha khmat jong u Pharaoh. Ngim dei ki briew kiba bieit. Ngim dei kiba bieit. Hynrei ngi dei ki briew kiba stad. Bad haba ngi long kiba stad, ngi la dei ban pynkhreh lypa ha ka jingim shuwa ba ngin ïoh ïa kane ka batai. Ki kmie ki kpa, ki khun ki kti, ai ba kane ka jingkylli kan long ka jingkylli kaba ngin ïa jubab marwei shimet, ma nga bad ma phi. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.